Hagajan miat jong kalai trip naitung arajar arpulai prangut kidkot jong keseng Nyutrap National Youth Front HNYF kilalat no napatok ke Shalom. Hadin bagi yang syari kalaplat jamin neki, hadin arbrai duna bagi la aset patok, hadin bagi pulit kilakem ya kishpongut kidkot HNYF agak kendai trip jemang mentag senam arajar arpulai. Halur ke jengkenok bagi dan kiek batau jengkul mar ha pulis bazar Shillong hagamiat jong ka sau trip jemang arajar arpulai. Na kish pongut kibala syakam hagani gajan miat tang prangut kibala yo ajamin nagi yang syari. Kat baya ki arngut kibaipat kinong yalam jong keseng HNYF kidang buat din rengkat buat muktiar resaj naga benta jongki. Hagani gajan miat ikini ki prangut kibala yo ajamin bat laj no napatok lawan syau di kinong yalam jong keseng HNYF East Khasi Hills hapo ke yalam jong presiden ubak bless dekar rengkat bahayeng bahasem jongki. Habagran ni kinong tok kubor hadian balalaj kini ki prangut. Kinong yalam jong ke HNYF kila keren syai bagani ke jingkem penting ki pulit igi dikhot jong ke seng ki batrai naga benta ke baha kamiat jong ke emlang saalam kan om penting ne penduk mensiam igi dikhot jong ke seng hendrai kilong bakin yai beteng bantrai watla ke sarkar ka persyang ban penting yaki dagi babon ki rukom. Susah. Halo, Sam. Yang ada. Tengok ini kan ada sambil balala jo. Mas Pran, keluar dari. Mas Pran, keluar dari. Sam. Hey, Sam. Bat kawai rungi kemen namar balai bagi kun rungi mdai bagi le ekakam pabasniu kita nam takari bagi cai beriu rajo kadai panikong kadai kata bat kawai ngai kublai kini senglong kemiru kila tri siton nam taki kun rungi katas ngi kidan hang ni bat kila yarab bat kila le ru iki bat khoi nam taki kun rungi tingi kum ki kemi ngila bun ke jeng e apa bun hina mar mo tang ba kawai padengi sokumen e pembagi kun rungi kham le kan gun basniu kila teri hok ya keri la jong kita nam takari la jong pakai jai beriu la jong tang katai ngam don i pendok sibut Buram mo kamtam e yaki nigis khun samla jungi ki bala syakem nadu ka khandai tarik phi ka jing syakem ka sedang baik na nam na ka jing syakeno jungi mar jing syakeno bangi penkulmar hapo pibi ti jing sisa ngimnget bagan don kata ka jing penkulmar hapo pibi na mar ka pibi ka don ka CCTV kadon ki arpsa kunta ki don pulit hang tu ti ni syak keno kum tahi namar ka ka jingkwa ka jongi ka seng na ka por ni Ukraine ni ka sarkar mo namar ba ka pibihi ka di ka jaka ka ba lakham ngi adu kata bat ngi iba kayat ka yang ru hapo pibi kam dolong safety e khamtam e ingi ka jaj ben riu khasi nyau baje khan phra baje shaneng ngimnut chu banya wat apo surak ru ti ka jing thrang jongi ka seng ka ba wat la kini ki syakam kumbo ong ikmi jong kini ki khana mane ba ka jing syakam kamdei ka bakut ka jingale jongi ka jing syakam kamdei ka ba penting ne pensmiet yangi ba nginya chkhmat ka HNF kamdon jing ting bat kamdon jing smiet namanta wat banyepin wat dia la ka jing imru namanta ka jaj benriu ni hap syahi namar kini ki khana jongi ki syakam kimdei ki nong to kimdei ki nong lute kimdei ki banong penyap breu kimdei kita ki mo ki ba la kini kita ki nong di drugs hendrai ki dehi kita ki ba i pen namata ka bha ka miat jong kari ba ka jaj menriu ka wei ka message ka bang akwa ban kren ka sarkar bat ka sarkar ka dei ban na ka por ngi i ba ki don ru saki langyong ki ba don po pibi khamtam e ba kdup ki bar jalla kini ki barjala sisen ngala let yang tei ban kali gitu ki barjala ki badon hang tu rei bang ngolongo ngani tu fi wat kim dei ru ki nong India ki dei ki Bengali ki bawan na po Bangla ki burung thu lembasil syar ki po yang ni badon so ki langyong ki bangamla banjir kerteng hang ni ki ba penle epe ki penle kot penle selai ki tingi kum kasang ngi kwa baik ba ka sarkar ba ka municipal ka di men shim me responsibility ba madi ban pen khu ik pibi namar ngi kwa baka pibi wala dadon makana kita ginong syong dukan ginong syong madan ngi kajing angnut jongi galong baki khasi jongi ki do ki para khasi jongi ki di banyo ban syong gi dukan hapo nadu pibi tatar syadu matpran pipet hadu menta nadu na pibi hadu matpran tanyau kanungut ki khasi jongi ki basyong tu ki bigyo kam hendai babun kita ki barjala ngi utrai muluk utrai jaka ladang imyo syu ban kamai ban im jakpo hakari gajat meriu syanu pan inlet
kini ki basyakem ngakwa man ong fi ngim sko wi ka jing keno jongi nakapor Singapore ngim sko wi ka jing wan kem ki kum kinong tu ne kum kita ginong penyap breu ne kum kita ginong lutin ne kum kita gi bala le iki kam ki basyar khai henrei ngi ka jing wan kem mi kiniru nadu nongkong filai ihi namarba ki khlem ya lamba kata ka akor ka buram man kem mi kini tukhat jongi lamba ka shnong ka thau to ngim sau ya kata anyway ngi kum ka sang hi ngi ketbok kerwang ngi kini khana jongi ba nang ne shahman kani hi gamen sim idri kani hi gamen sim ka ba penterha yang ina kapor sakapor ka bangi judawa ya ka sarkar na kapor sakapor ki bon ki mat ki jura ki bangi dawa handrai ngim pa i hadu mentaro ti ngim sngau phla handrai ka wei ka banga kwa man kran ya ka masjid shaga government khamtam shaga sarkar pipet ki jingja ki ba khamshar khai ki bala dabja na ka por shaga por ka jaj ben riu jungi ngan ai biang ban phai biang ka jingja po them bijoy ka jingsha penyap ukhasi jungi handrai khlami ta ki riu ban kem hadu mentaru kajing jah po mukro haba ki pulit asam gila wan ban siat ban shimwat kajing im ye ki parado parasnam jongi henrei khlam i baka sarkar Meghalaya kan shim khia ban wan ra kita ginong penyap breu ha kan ga jala jongi ban penshitom ka makaang phi ki jing jah ki ba syasiat ki khasi jongi ki ba ya jahala galinti syasiat yap nang kini apa ki biasa afro na khlam i baka sarkar kan penshitom kita ginong penyap breu henrei kini ki par kini ki khon samla jongi ki badan ke mensim ka ba i jagari baka jan meriu ki khlam le ade kata kam hadu banda penyap breu ro henrei lawan kem ki rengkat baka janyong rengkat bagi sulai rengkat bagi ketang sulai bala syurung jubor hayeng ngi kum kaseng lada fira makana da gino gitiar henrei ngin ong biang sisien baka HNF nang ni khmat ngin nang la banya khmat prang banya khun nam ta ke isu bat kari baka jaj menrio